unong India la kano bolo sya asetnya makishpa Jordan hakapor ba udang temu bandung be anca Israel ong kita long kubor. Une ubriu ude belatip kerteng kum Thomas Gabriel Pereira ubasong basa atomba na kajala Kerala le thu bakane ka jingja kala jah ke shpo terik urem phang baladem. Katna tre kambari ka India ha Jordan ha kasi uble blala kalau ong bakal jingtip syapang ka jingklat no ka basiusi jong unong India ha ka jingja ka bom syam lapoi perkan. Pereira sopenius nem arta ula persang bandung sya Israel hadin bolowan poi ha Jordan da ka visa kum unang wan Shanghai perthei. Katai ka jingja kala jah pedeng ka jingjur jong ki jingken ada ka thany West Bank bat hadin jong ka thama pedeng ka Israel bat ka Hamas.